Hadin baka Voice of the People Party VPP kala kentaj ban ai tiket yu ba Michael Thongni ubadai uwe ni kisamla bala pau jong athai nongston menta kasngi tu samla hadin gajing yai dawa jong kinong kershan ulalej ban thep kertengal de hakmat u returning officer kum ukurtong shimet na nongston district council constituency usamla Michael Thongni udai bala pendap ka kerdan BCA software engineer but udairu chief executive officer but director ka Northeast Institute of Professional Studies NEIPS hakani kasngi thep kerteng lasan ran lang yu ba Michael Thongni daka kurem ka kong lakhi shas im ki kme ki pa ki bahi ngasam rengkat bat kinong kershan haka jing ekran bat kilat patai kubor hadin bla dep thap kerteng uba Michael ulong baka jingmi madan jung u bani akon yakani election kadai namar ka jing dawa ka bami ni ki katu kat ne kiri rong ba ki long kme bat ki samla na ka dong ka than ngalaju syakri yu paj ba ki babon ki benta ling ba ki kambarit jonga bat menta ngakwa ba ki paj ba kin pun kubor yang u kulam khanang ba ukhulom janga unlong ubanap mga tho gi proposal paper ki banwan ra jing mentoi ki pajba ong uba Michael daga ba ula benrab ru baladanga job ngam don kam ban up tangi scheme na district council hendrai ngadon ru la ka jong ka jing shampang banwa di kampon roy na shabar ka jela ula pen pauru baga thong jong u lada u job ikane ki election kalong ban pen klan gi dorbar kur ba dorbar chinong ban pen ne bat pen klan gi riti gi dustur ban ya side ling ba ka bor jong 6 schedule ban yo ka jing laj loj ban ti mau ti siap ban wan ra ekaroy kapar ban ya khun ling ba ka bor jong district council ban penyo e jaka pule Clemton kam jing seu ka kardan class 10 bar class 12 na ka bantai ki baduk ki bomyo lat ban lek pule ban na ka bantai ki buduna do khatmen ula pen benaru bala du job live 4% na tulop unyarap ban penchna yeng ki baduk basuk ban ar 4% sheki seng jong ki briu buduna do khatmen ban thauru ki lat kilinti na bantai ki samla ban sengkam na jong khnang ba onla ban weng no e jing kerdu kam kerdu jam ulapan penaru baka syab jong ukur tong klem seng hakane election MDC kadai hadur jong kasngi ngakwa ban pen itu chwai ni nga dei iba Michael Thongni lakha lapun yang kasnong penang rei dai ikong Gilin Thongni bat Gabriel penong dekat ngalahe alasan kasnong penang rei ngalapule hapo St Peter School te nama bangalong ukna syakri duan nga nasyajit banlik pule padar hapo sawi dinare te hadin jong kata kajing lek ke jonga syaka jaka ke banga pule kum upadar hadin katu kat ni benai nama hadu tu senem de nama arba mau blay ula jiat nga bangayat kam syukri pajba kuma pipilatip ngadan ka silem ya ka banga syukri pajba ibal baria hapo ke state rock away tengah layat kata ke lenti bat ngalawan no hapo nyunong stone banwan pai nak jaka pule bat ngala lek pule no sa syapo Anderson High Secondary School hang tu pat nila losyong yasa ngaduk tu kakor hadu kini kisngi hapo mau bersem ni noston temantang ala syongkha hapo law up hang tai hapo ni noston hi kena kaliang ka jonga ka jingmi ka jonga kani ka election ka bamanta kadai namar ka jingwan kerpat jong kirang ba kilong kemi kisamla nakapor syakapor nga kumuri rang ba ubaja jusyakri yaki paj ba hakasin ke bahnyo ngamla syu banset ngahaban mi syakmat nama kidon kam ya kajing syakri ka jonga bat ngaru kum syakri barit jong ki pajba ubalayat nakapor syakapor dagi fokus nem ngadon kam bat ngasngu thu wa kamensim ka jonga ka angnot ban syakri yaki te ha kajingya dan ti ka jonga kum uriu samla labon teli kisnem nga persyang ban lekat ka bala ban wanra ya ki development hapo katany dakabor ka banga red ka jonga ngala persyang ban yai dakaba nakentiu ya kayo kam yo jam jong kisamla lamba kisnap tri kam ki jonga ban ai jing kai yaki bakin yo ban seng yaki kam ki jam ki jongki nama ngangit skam ba usamla hi udai ulawe jong kajela ka jongi lara kisamla kiskam ya terpeng ka jongki ngangit skam bakilong din mandin ki jongi kidon ya ka jing shania ka jongki hakarukong kumaskan nakaliang ka jonga nalor kita apa ngala jule eru ki kam sepi pat ba ki jonga dakabang ayarap iki seng trimon ngubha kamtam iki bapet iki breu ke badan jingduna haki dekat met badakajuk kopor iki seng ke badai pet iki nongrep ngayarap iki kumno bikin nyat syakmat kin pentulun syakmat ekam ke jongki daki jingkersian ki barit jonga habang ayo iki lat lembaga jingtho ke jonga haki proposal tenakal yang ke jonga ngasuthu baku unong sekri pat ba ngadon kam ya ka jing syakri ya kadon kam ya ka jing it jong pat ba ngadon kam ya ka jing penkuk bor jong pat ba ha ukulom kenang ba ukulom jonga unong ubanep nama ngadat don lupa ya kata ka sap bo bleu ai bangan tho
yaki proposal banwan ra jing mentoi hendrai ka ba khang nanti yang yamanta ka dei namar ba kulam ujonga mo ukem don ya ka bor jong pai ba ngit scam kalau ra upai ba uai lat yang bangan long uta MDC ujong ki now how ni usnam arjal pesan bat kumta tata du kisngi ki samoy ki bakut no ngan la banwan ra ya sibun ba ki jing mentoi lan ki schemes ngam don kam ban aptang ha district council hendai saki wei pat kilenti ru kumju tanah kali yang kajonga kan ni kapor ngakwa banbu ya ka jing kerpat kajonga ya ki khun samla ya ki orang ba baro bangim dei ban persang ban comments ya ki kentin ki posni op ki YouTube channel na marblei menta ki dan sibun ba ki khun ki khana rit mo ki badang pule ki persang ban penan kami ke social media kum gawai ka platform bakin pule berada ki yoi ya kata ke jing comments ki posni ki jong ki khun samla bat ki tu ki posong tanat ban comments kan kata no ya ka perkhat perdany ka jong ki ini dei ka jat ban reu khasi ka badon ya kata ka akor ka buram tengingit scam bahajaka bangin kentha hajaka ka bangin kentho ngin duai na ka benta ki candidates barok ki bayale ya kene ke election khnang ba ublei un pensngap ya ka jingla jongki ban pensngau ya kata ka jing angnut apa pa ban chakri upai ba bodu pai ba aru udi ban duai sha ublei ba dakumno kinla banjit atau kandidat kata kerukam ke babiang namar kandidat kata ngiyo yo ubri ubadan sisa ya kata ka jingno sha upai ba in sayo iya ka jingkala ko katay ka jongi ladang iyo bat ni bakla banjit upan ni dit ba penjot pada ka sinong katao kum MDC ngasung ko kan sniu shibon tengit scam makipat ba kin bu ka jingduai ba kerpang nang ba ka sing ka makilik ban thapot kinam bakla banjit ya upan ni dit bat nga kerpat du akan ikapor makipat ba kin bu ka jingduai ka kerpang ya baro ka candidates ki padai hapo kan ka nongsong constituency lagi dai hakino ki party ru nang bakinyo e ka met ka phat ka bakoy bakia ba ka jingle ku now blay ya kana ka por nga spo ang pensingaw UP mat kongsan ya ka banga ngalabu ha kana ka thong banyakun ya kana ka election ko menta ladang ayo ya ka jingjob ngan penklan ya ki dor barkur ba ki dor basnong ha namar bakini ki long ki tenrai jong kari ba kajak mri ba jongi ngan penne ba penklan ya ka riti dustur da ka bangan yang persya pada don ki jing persang penkelan ya penduk ya ki ngan ya site lamba ka bor jong ka 6 schedule nak banta ban yo ya ka jinglai do panti ya ki siap lan ki mau nang makirit kiria ka jongi ki yo ban 3 jam ngan wan ra ya ka roi ka par snong ki thau haringkat ka jinga selok lang ber ki reurang ba ki rang ba snong ba ki seng samla ter ngan pen klan bat penmi iru lamba ka district council lamba ka board jing start ko blai UI ban penyo ya ka school kenang ba ki breu ki baduk ki bamelung ki bamdan ya kalat klenti ban lek pule kelas 10 kelas 12 bakin yo ya kata kalat bakin next school A bakum juru nam taki breu badan jinguna ke department kumba pipitip ngadan ya ka shilam syakri ka jongah keleng ke jalan bakila pauru opo fedebet bakano ka pisa ka bangayo ka badai tulop ka jonga lani kano ka pisa ka bangayo nak ilat kamai ka jonga hababun ka percentage ngathe akan ka shilam khnang mangan pentulon ikam syakri tukumta lada nga job ikan election na clay na do ka donot nga krenro ka jing shisha walai 4% nakatulop ka jonga kan lek sekilong ying long sem ki baduk bamelung ki bomdon ya kalat ban thau ying thau sem ngan thau ying thau sem ki lamba ka tulop ka jonga bat ka baar ka long ba ar 4% kan lek seki seng jo ki bre bodon jingdona ki do khotmet khnang bakin la ban pentulon ikam syakri ka jongki bat ngan thau kilat nenti nam taki samla bakin la ban sengkam seng jam lajong khnang bakin like na kan ka jing ka baki ki don ya menta habang ya kendu bat ka jing kerdu kam kerdu jam ngan manra ya ki jing yo haman la ki snong ki thau mabun sin ni syam baki breu bapli ki mla ban mi syakmat ban wai ki dukan ki jongki kadai ka jingrem palat jong ki dukan lamba kan ka jing job ka jonga la upai ba ukerku la upai ba u ibet ngan manra ya ki jing yo om tang naga scheme jong ke MDC henry ngadon ni kilat krenti ban kenjo syabar jong kan state ban wanra ban urlong kita ki por bak sendiat teban syupun kut let's say don ki baong mo baka jingmi ka jonga kan ka por kadai na mga kwa ban lek persya ya kino ki party kamdai ka jing lek persya ka jonga ya ka party ngatrai ku muwei na kinong song snong ubatrang ban syakri ki pai ba wadu ba buram ya ka jing pensengau jong ki kat tu kat ne ki batan kam ka jing syakri ka jonga ngadon ya ka hak ban mi syakmat ban syakri yu pai ba tengit scam
bakin ya buram lem ya kan ni ka jing thumu ka jing angnut ka jonga khandang ba nin la ban yo to MDC wo biang nam ta ka Nongstoin constituency nakaliang ka jonga la job ne la remru ngam don kanu ka jing singau nama kan ni ka de ka jing terwasu pai ba ngam don kam man hikai pai ba mau pai ba udai unang bishar unang aibot unang aibor maka syong ka jing start jong pai ba un jet yano dan nakaliang ka jonga kitbok ya barok ka candidates to blame don rengkat bat pi pinyo ka mek ka phat ka bakoi ka bakia Patu ladalong hakanu kanu kaduru ni netrelang nam ta kabah kami jong ka ina sala